Oh, nga ai ngo yo try jong ni ka step. But jong ka ni ka sngi ka babha. Ublay long babha. Ubadon ringkat lembat ngi jong ni ka met. Baru shimet. Baru ai ngi jong ni ka por ka bakenta. Ka bangi I ka jing baha jong belai. Ka bangi I ka jing baha sebun jong belai. Ka buram hi ka jing ro nga ai syo belai. Ublay jong long badai ban yo. Ka buram ka jing ro. Nga ai ku belai I ye pi. Ki para banget be I uway puway. Bat ki paralok baro. Haga kerteng ke batiang ke baim ke badan bor. Ke jong try jongi. Bo ulang uji sukras. Bat haga ne ke por. Ke bamenta. Ha pedeng. Jong ga jing bambiang. Ka light. Ka jing shy. But what's nge OA. Baka ne ka video ru ka don haga ta ka jing bam shy. Haga jing dum. Yang ngeit. Deka bor ka jauh mensim ko jauh belai. Nyok sengaw tangga sur. Bat lala syai malu malaro. Ngej utrai don ringkat lembat pi. Utrai don ringkat lembat ngir kumjo. Te kene ke bentah ha kene ke por. Jong kene ke step. Kene ke jingduwai. Ban duwai. Namenta kiba pang lene kiba shitam. Barok shitio. Ia kiba bun. Ki paralok. Ki parabangay. Kiba phone yang ha. Kidon ha pedeng jangga jingpang. Haka dekot met jongki. Kidon haka jing shitom. Haka dekot met jongki. Ki sengaw ling a. Bat ki sengaw pisa. Ki kuak ban yok kia. Ki kuak ban yok like no. Na kata ke jingpang. Ngangej utrai. Upen kia eke. Di haka ni ke por mentaro. Ba ngindwai. Hangno fidon. Hangno. Kum ki bangej. Pidon. Piyok sengaw. Lengba ka ni ke channel. Pila ban ye shimen talang. Pila ban ye syong lang. Ban pendam lang. Haka jingduwai. Begini duai. Namenta. Jong pi ki bapang. Ki ba shitom. Ki badan dekot met jong pi. Daka jingej. Daka taka ba pingej. Daka jingej. Daka taka ba pingej. Ubelai. Un pynkhiah ye fi. Om don ke bamla hau belai jongi. Ngej. Om don ke bamla hau belai jongi. Barok kelong ke bala. Udon bor. Ulak ban pynkhiah ye fi. Hasyua bangina duai. To ya ngap ika ketin jom belai lingkot. Ka ketin jom belai ka ong ini. Naka citi jong Jacob san lenong dekat ke ba kat san. Ti kata ka jingduai jong ka jingej on pynkhiah yau ta ubapang. Bat utrai un penyeng yau. Ladau le ika pop bro ya kita on map no. Yau. Kene kadai kata ka ketin ke jong belai. Ka ketin jong belai ka ong. Ti kata ka jingduai jong ka jingej. Ka jingduai jong ka jingej. Ngiduai haka ni ka por. Da ka jingej. Da ka ba pingej. Da ka pi syangi au belai. Da ka pi IT au belai. Da ka pingej bau belai. Ulak ban pynkhiah ye fi. Pin yok pediang kum ni. Ye ka jing pynkhiah jong belai. Pin yok pediang kum ni. Ye ka jing pynkhiah nau belai. Ubelai pynkhiah. Ye ka jing pang jong pi. Bat on na pila yok ka jing pynkhiah nau belai. Bat ia ke ba pin yok lai lut ban syekri yok belai. Bat pi yok ban pensnyo baha yok belai. Pin eat yok belai. Pin boot yok jisu. Pin mane, pin pendon burom. Pin penkraw yok try. Bat pin pelaru yok jisu kras. Kata. Ong ka ketin yok belai. Kata ka jingduai. Jong ka jingaj. On pynkhiah yok ta ubapang. Ladau le ike pop bro. Ya kita on map no. Sengap. Lada pidon. Haka taka jingem. Mempat kelabamot.
kapop kadang sa. Lene kadang tek dang kom ye fi. Utrai wang. Lada pi len yar o. Pi yam o. Ye ki pop jong pi. Daga daga jingduwai jong ga jingait. On map ye fi. On map ye. Kini kintian ni belengkat. Tong ini duai. Ablay jonga jisu be jisu be koridor jisu belay ba dunbor melong belay ba kraw bat melong belay ba dunbor ko try ye ka ba omdan ke ba mla akhmat jame ko try baro ablay ka long ka bala hame ko jisu be jonga ngawan hame ko try jonga de ko step kene ko sngi menta ko pa belay nga duai menta ki paralok ko try nga duai belay menta ki para banget ko juk ko try ke ba don ablay pedeng jonga jingpang bat ke jing sitom ke ba tak ke ba khom nga de khotmet jengki ko try nga duai able mentagi ke jingpang ke jing sitam jongke ekamen sngosun ailam meke kotroy ekamen isun ailam able be jonga kotroy yeke jingpang kotroy haga kerteng jong jisu ngada bekno ke jingpang bat ngada sneng ne ke jingpang haga kerteng me jisu kinda laina na hotmet jongi try jisu haga kerteng me jisu kinda laina na hotmet jongki kotroy daga jing jingam sna me jisu on pynkhiah iki ablay jonga daga jing jingam sna me jisu on pynkhiah iki ablay try men ra ga kti belay ga jame ko pa ya ga men kta ha ga de khot met jongki ko try ya ga men vaino ga jingpang ga jongki ko try ya ga men vaino ga jing shitom jongki ko try vaino ga jing snow linga ga jing snow pisa jongki ko try oh blay jonga melong blay u blay jing pynkhiah ko try oh jisu bekilok kin nget ko pa medu belai juga je pynkhiah try pynkhiah aki paralak try pynkhiah jisu be amdan ke bamla hame try ai ko pa bekin yo sngau ye ka bor ke jing pynkhiah jame kumne try Can you sngau ablay kabor kabawan nagkat same jame jisu be jonga kata kabor jing pynkhiah kan toy hakia ablay jonga try kin pediang ablay ya kata kabor ka jing pynkhiah jame jisu blay nganget ko try me pynkhiah ablay ki jisu be jonga nganget ko try omdan ke bamla akhmat jame mede blay jing yu bakraw bat melong blay jing yu badan bor melong blay bahak klik tam oh kebeneng ka khat ke jaka syong jome ka khande wa jaka ke jat jome ngide ke jing pelong ke jome try ngide ki khon ke jome try ngide kita ke jing thau ke jome nganget ko try ke jing thau me ke long ke ba bha suda try jisu ke jing pang ke jing shitom ko try ke nom dan bor ablai ke nom dan bor haga ker teng jong jisu kinda legno chisendon oh pab it nganget ko try me pynkhiah aki parlok ko try me pynkhiah aki para banget ko try ke baya shim mentah ne ka por ka jingya duai lang ko pa nganget me pynkhiah aki ko try kin yo diang ka ji pynkhiah jome kin pediang ka ji pynkhiah jome try jisu nga it me Abot dia me ablay nga duai ko pa be nga pan me kon rat kene baro kerteng me jisu hala kertaru de amen amen ngek utrain pynkhiah ye fi ngek omdan ke bamla au jisu ngek ublay jingilong bakham kraw ban ke jingpang jong fi udon bor ula ban pynkhiah ye fi daga jinget jong fi un pynkhiah ye fi ublen ker khoi fi baro namenta ke borom jengo amen